Ipidang subhai pi baro shagani kasi recamps hagani ke video menta on batai pi phangkawai ke film kabla ai kerteng Crazy Rich Asians kabla filmi house nam 8000 khatpra hakabas dang jongani ke film la yo iya ka Eleanor ki khon bat ka para jongka bagi la yarung hakawai ka hotel bat ka Eleanor kala ongru ba kala dab bok lupa ya ka kamra hakata ka hotel Henry unong tray jongani ko hotel pan uong ba omdan rea ka kamra nakabenta jongki bat thokru yaka namar ba sngotanat yaki nong Asia kumta kala ong ba skobha sha yaka bakan phon yo ulong jongka tangba ki klem sha satya yaka tekla lej ban phon na shabar jongka ta ka hotel bat ulok jongka ro ula phon be direct ya utrai ka ta ka hotel anda kila wan rung byang ha ka ta ka hotel lawan here utrai ka hotel bat ula pryang borom ro yaki jongka Eleanor bat ula ong ro yaki ta ki nong trai ba ka Eleanor kade ka trai bathama jongka nie ka hotel kumta ki nong trai ka ta ka hotel kilalingo bat kindid hangta pat ka Eleanor kala ong yaki bekin nyad ya kamadan namar bakla che bat japo bat kita ki nong trai ro kila kongo yaka bones nam hadien pan layo I yaka Rachel kabadai ro kanong hikai economics ha New York bakadang hele kai khalai bar uwei ukhna class jongka bat class job ro akata ka jingi le kai kumta kala batai ro khna class jongka bakumno kala jong kadba ka Rachel kadang ye bam jing bam bat usamla jongka unik ubadai ro unoi kai history ha New York ulawere ka Rachel bakan likai shiyeng jongu ha Singapore namar badan ka jingi tho shongkurim bat ula ongru bau kwa baki bahiyeng jongu kin yo iyaka bat yakandur ru yaka katba kidang ya karen hangta la yo iya armut kibreu kibatri ha ka radio station bat kawai na kita klashandor buri yaki bat kala pinsap yang yakadur ha social media bat bon bah kibreu kibakwa bantem yaka samla jong unik kani ka kubor kala poi shadow katel long score jong ka kme jong unik kumta ka kme jong unik kala phoni unik bat kala ongru la unwanyalam ni kumno ya ka samla jong u sha ka jinge tho ha Singapore te kumta unik ru ulong ho ai nganwanyalam ha ka por baka Rachel kadang le thi jain bat ka kme jong ka kilai karan shphang jong unik bat balai ba unik chukwa ba kin karan shphang ka kme lani ki bahiyeng ba sam jong u ka kme pan ka ong tharai day namar ba unik leran lanie ki bahiyeng jongu kide ki breu ki batum anda ka Rachel ba unik klai poi ha ka airport ka Rachel kalelingo bha namar ba ka poi banshong ha ka jaka jong ki breu spa bha bat lapdyang borom bha ya bro armun hangta ka Rachel kalakali unik shapang ki kme ki kpa jongu la ki day ki breu spa ne kumno te unik uang ishu byang kala ongru ba un batai shapang ki bahiyeng jongu te kumta unik ulas dang man batai shapang ki bahiyeng jongu bat ula ongru ba uwei ni ki bahiyeng jongu udai u director bat uwei pat ubahe spa pha hapo Singapore bat ka asret pat kare ke breu ko bastan bat ka badan ni ka jinglong ba bahatam na baro ki arkme jongu anda ki la poi ha Singapore layo I ya ukulin bat ka samla jong u bakila wan shaw yo unik bat ya ka samla jong unik bat kumta kila yalam kai ru yaki ki jong ukulin kila yalam kai yaki jong unik sheyo bat ka Rachel pat kala shu anglingo namar ka jing I phalla bat jing ibang bha ka bam bat ka Rachel kala smoke men bha ha ka ta kasgi kumta kila ya ba me ka jing bam bat kila yar khe artan hangni la yo I ya ka Austrian baka ongi ki nong trei jungka bakin buri ya ka tier baka thiet maka namar kam kwa ba ulok jongka unyo I yaki shwa ba unwan ulong jongka ka Austrian ka puli ya ka jingi thu khana ya ikon jongka bat hadin pat la yo I ya ulok jongka ba udang shudap sum bat ka Austrian pat kala aya ka wei ka baje ka bathiet maka bat ulok jongka ro ulong baka itanat ba ka baje ha ka step ba wan pat ka Rachel kala le yikindu ya ka parlok jongka ka balej puli lang minchwa kumta kila yikudup bat kaparlok jongkaru kala pediang skobha daka jingkemen ya ka Rachel kala ong ya ka kme kaparlok baka yeng jongki ka he ba bat ka pa itanat ba hak por baki dange bam jingbam ka kme bat ukpa jong kaparlok jongka kila kali ya ka Rachel balai ka wansha Singapore ka Rachel ban ka ong ba ka wansha ka jinge tho jong uparlok usamla jongka bat kala ye thoro ya ka kerteng usamla jongka markum tahi ukpa jongka parlok jongka kila kali bha shapang usamla jongka bat ukpa ka parlok pan uong ya ka Rachel baka yeng jong unik kadai ka yeng jong ki barios pa tam ha Singapore
kaparalok jong ka Rachel kalakali yaka lakan phong kumni ne kumno namar ba kamot banle chiyeng kakmi e te ka Rachel ru kalong ho on kumta ki layar khiben yaka namar karyam jongka hadin par la yo i yaka parlok jongka bakla sei ki jain ki ba bha bat ki ba itanat ba khang ba kan yo phong ka Rachel ha ka por ba kamot banle yakan do yo unik chiyeng kakmi e jong unik anda la poi ha ka ta ka jaka Rachel bat ka parlok jongka kilashu ang lingo namar ka jing he bat jing itanat jongka ta ka jaka bat ka yeng kumta unik ru ula poi hangta bat unik ula pryang borom yaka Rachel bat ula ongru baka ibha bewa bat ula kren ru yaka parlok jongka kat ba ki dang yarung shupo ka yeng la yo e ba bon bha ki brew ki wan shata bat ka Rachel kalong baka itanat bha yaka yeng jongki unik bat ula yalam yaka Rachel shaka jaka shan banya kendo yaka kme jong u bat hangta ka Rachel kalai kendo yaka kme jong uning bat ka Rachel ru kala kudup e yaka kme ka kme jong uning kala kli shapang ka jing im jongka bat shapang ka kme jongka Rachel ru bat ka Rachel ru kala juba bat ka kme jong uning kala yaro ba yaka kme jongka Rachel sa shapang bat unik ulaya lamno yaka Rachel banya kendo yaki ar kme jong u bat kala yupin ituru iwe ye iwe hangni ban la yo i ya unik ba udang pin itu ya ka wei ka parlong jong ka kmi bat kat ba ka Rachel bat unik kidang ya keren ka Rachel kala kumpat no ya ka wan ha ka sabti jong unik te unik la lej no nang ta ban lej bujili jan ha ka wei ka liang ban la yo i ya ulok ka Astrid ba udang keren phone te kumta ka Astrid ru kala lej keren yu u bat kat ba ulok jong ka udang mi na kata kamera lawan poi ka message ha ka phone jong u te ka Astrid ru kala pet ya ka phone bat puli ya ka message kashamba ulok jongka uladan samla shawai nalor jongka kumta kala kendit e bat kala buno ya kata ka phone haka kamera unik pan lawan ka kme jong u bat ko ong phong da kani ka sapti namar ka dei ka sapti ka badang shudap san bat esteri kumta ula phong ya kata ka sapti ba ai ka kme bat ula ai kublei ru ya ka kme jong u ula ong ru ya ka kme jong u ba ka samla jong u ka dei ka nong hikai bat ka dei ru na China haka ta ka jing ya khawai unik ula pin itu ya ka Rachel haka kme e jong u bat ka Rachel kal ong mei e kublei shubon ya phi be phi khot yanga shakani ka jing khawai bat unik ru usai ya thu khana bha shapang jong phi haka step bawan pan la yo i ya ka Rachel bat unik baki lej shaka jing khawai jong ka samla uparlok jong u bat bamut banya tho no bat hangta ka Rachel kalai kendo ya ka Amanda ka badai ru ka loyo bat kalai long parlok bha hangta kapa unik bat uparlok jong u kidang shong kai unik ula ong ba umut ban kali ya ka Rachel banya tho no bat u hangta uparlok jong u ula kmen bat ai kublei ru yo uparlok jong u ula ong hato ka kmi jong u kan sha yo ba unya tho bat unik bat ulong long kat balong om kan randien bat ong ru bo unya tho be bat ka Rachel lada ka Rachel ka ong ho on anda ka Rachel kala poi ha kamra joka kala kendit e marsin yo i ya ka snam bat ka dok ha ka jing thia joka bat ya ka jik tho ru kumta maka ba ka Astrid kala litap no ya ka dok ha ka ta ka beach bat kila ya thu khanaru ka Astrid klaya thu ha ka Rachel ba ulok jangka udan samna shawai pan nalor jangka kumta ka Rachel ru kala pentingen no yaka hangni pan la yo i ya unik ba wan ya kendo ya ka Rachel bat hangta ka Rachel klaya thu lut ya ka e ka baja baro unik uong wat skwi e yakini baro bat long ka balong jakat baja un e bet yaka bat hangta hi ka Rachel kala tingen no bat kala kmen biang kat ba unik udang hikai ya ka Rachel kumno banchet jingbam hangta ka kme chu kalong ladangim hikai yaki khon bekin chat kumni kin sa jano kumta kilayar kheru bat ka Rachel pat ko ong baka itanat bha ban pet yaki baki dan ringkat kumni bat baki ya bon bha naman maka nadu badang rin kadan be tang bat ka kme ka Rachel kalong baka itanat bha yakasati jong ka kme jong unik bat ka kme ru kalong baka dei ka sati ka ba ai u kwa jong unik kumtahi lawan sa kami e jong unik bat kalapit ba ya kadur kaman jong ka Rachel anda haba ka Rachel kala jalnti hakata ka ying lawan mi ka kami jong unik bat kilai karen ru shipang hangta bat ka kami jong unik kala ong ka Rachel bakamlong ka ba ibyang ya unik bat kamdei ru ka breu badan ka ju ka kadan bat unik bat hadin pan kala lej no nangta haka singi ka bobot pan ka Rachel kala yutho haka parlok jongka shapang ka jingkran jongka kame jong unik tangba ka kami e te ka itanat yaka
kalau ong ru bakam kwa asyo banlej shaka jinge tho ti kumta ka parlok chungka kalau ong ba kadai ban pelong ya ka kme jong unik ban burom ya ka pat ka rachel pat kamdei ban ting ya ka kme jong unik hang ni pan la yo I ya ka rachel ba ka dang pen iriam ya ka parlok chungka bat kala persang bon ba kiriam hadin pan la yo I ya ki bai pat ki kinthei ki bai bishni ya ka rachel namar karyam bat ka jing ibo chungka haka kali la yo I ya ka astrin baka ong yo ulok chungka baka la tiblut shpang ka jing ya samla jong u shawai hangta hi la poi ka jing ya mai bat kumta ka astrit kala yam bat ulok ru ulami no nakata kali haka singi ka jing ya tho pat la yo I ya ka rachel baka kran ya ka kme jong uni bat ka wai pat ka parlok chungka kala ong baka itanat bha ya karyam chungka sa shi phangban ka rachel kala kran ya ka wai ka briu ka badan haka ta ka jing ya lang bat kala shongkai ru bat kila ya rakhiru haka ta ka jing ya tho la yo I ya baro ki briu ki kamen bat pho sam ki pha nadu ki baret hadu ki bahe anda haba kanong ya tho kawan bat ka ya la yo I ya unik ba udang pe e ya ka rachel bat ka kme ju unik kala itho ba unik ru u e ba ya ka rachel kala don ka jing shat bat jingman haka ta ka singi jong ka jing tho haka wai ka lyang ban la yo I ya ka kme e jong unik bat ka kme kila yo ong bakim sha ya ka rachel bakan don ka jing dai bat unik namar ka rachel ka dai ka briu ka bom ibet ya unik bat ka dai ru ka briu ka bawan na ka long yeng ka barit bat ka bom dan ru ka kardan ka bakum unik kumta ka rachel kalami bat phet no nakata ka jaga anda ka rachel kala poi hayeng ka parlong ka rachel kala shutya bat parkhat be shapang kata ka jingja bat unik ula persang man phone ka tamba uklam yo bat kadan ka hangta lawan mi ka kme jo ka rachel te kumta kilai kadan shapang kata ka jingja bat ka kme ru klai tho khana shapang ukpa ka rachel bat ka rachel ru kalayam ka kme jong ka rachel klai tho badai unik ubaphai ka banwan cha singapore banwan kmi ya ka rachel katba ka rachel kadang shongkai harut lawan mi unik bat kilai karan ro angta unik ulatarwa ya ka rachel bakan ya tho no bat u ong ru ba un e no ya baro bat sedang ka jing em thamai bat ka hanu yo haka singi wa wan pan la yo I ka kme jong unik ka ba wan ya kando ya ka rachel haka wai ka jaka ele kai bat hangta kilai kadan shapang ka jing bom skong tanat ya ka rachel kala ong ba unik ulatarwa banya tho bat ka minin kasi bat u ong ru ba un e no ya ka yeng baro bat ban bod ya ka rachel tamba ka rachel pan ka klem pdiang ya ka jing tarwa jong unik namar lada unik u bod ya ka te un sado no ya ka kmi bat ki bahiyeng jong u kala ong ru ya ka kmi unik baka e palat ya unik tamba kam kwa ba unik pat undo ya ka kmi ka ong ru ya ka kme jong unik baka dei bantem baha ka wai ka singi lada unik u ya thona shawai bat ka wai ka breu bat anda ka kme jong unik kani I ya ka jingkaban ha unik te ka dei ban kan mau baka ni baro ka dei na ka dau jong ka rachel ha ka wai ka lyang pan la yo I ya ka astren bakala e no ya ulok jong ka bat ong ru bakan mi no nakata ka yin la yo I ru ya ka rachel ba kala mi man lej no sha airport bat ban lej phai byang pan sha New York anda kala poi pan haka ple la yo I unik ba wan bod ya ka rachel bat u ong ba u kwa ban bod ya ka New York bat hangta uladam khose bat karpat ya ka rachel banya tho bat u bat ka rachel marsin yo I ya ka sati ka kme jong u kasngok tho bat kala pdyang ru ya ka jing tarwa jong unik te kumta kila yo do e bat baro haka ta ka plen kila ya kamen bat thakti ka film kala poi no shaka bakun haka bala yo I ya ka rachel bat unik kila ya te kitien bat ka kme ru kala pdyang ya ka rachel kuble shibon ya pi baro